Kibriu Kibakrao kum Swami Vivekananda, Ram Krishna Paramhanse, Aurobindo Ghosh, Rabindranath Tagore, bat kiway isdang man penpriang ya ke kubor pabarok ni day pan lailoi. Hadin ka World War baningkong, ka British kala shim ya ke India, bahkan hap ka cincar barat bak coka. Haba baro ka cingkermen kala duno, lami wayuru kra, Mohandas Karamchand Gandhi, ulalong unong yalam bakrao, man pelailoi ya kari, upermi ya ka jingki ka bakerteng, the policy of Satyagraha and civil disobedience. Mahatma Gandhi ubaki jukot ubala aimen sim yap shi bun mut kibriu taki million ban bot ya kalindi jomo katong ban yukun ya ka jingla lot hakari bar kawai haka khatlai tariku April 6000 khandai spa khat khandai haka jingalam u British u General Dyer lapinyap ispak ngut kibriu baloi kenthop ya kinthai shenrang kena haka jingalang jongki ya kane ka jingja lakot ka jalayan wala bak ke badan ha Amritsar ban penhun ya kata ka jing sencar jongka British ban penpai ya kane ka jingja u Gandhi penmi ya ka non cooperation movement kabalong ban omsiu khajana ya ka sarkar ban penrem ya ka nam bat ka burom jongka kane kalong ka jing ya ka government hapo ka jing alam jong u Gandhi boleh alam ya ki beriu kumba saus pa kilometer ban ya ki jat nadu Ahmedabad hadu Dandi ya ka bala khorru ka Dandi march katong jong kane ka Dandi march kalong Persia ya ka jingle jong ka British da ka ba ki penduk ya ka tabat penduk bat penkeng ya ka an jong ka British ban shna ya ka melu na ka Doria ka British ka radap da ka jingbitar bat kala siat ya ki pajba bala kesat ya shibun ngut ki nang yalam jong ka Dandi march kintup ya Mahatma Gandhi ka jingiki kala Roy hapo ka ri India kinang yalam kum Bhagat Singh bat Chandra Shekhar Azad ki yalam ban Persia ya ka British Henry Hadin katto kane ki yapno kintup ya kinang yalam da ki bun ki jingiki ki baw Mahatma Gandhi u lapenmi kum ga quit India movement bat ki way de ban pin lengkot ya kan ke history hadin kaji bahar komban belat ya kari na kedi ka British hapo ke jingilam Mahatma Gandhi kane ke jingdoa kala urlo haga khat khandai spa sau pu neu u Clement Attlee bolong Prime Minister Wachipeu ka British haga ba khaddo ularai bat priang ka kubor ya ka India bahkan laitlut nadu kata kasmi bat kasnem lakot yakum kane kasni jongka Independence Day lane kasni jongka jing laitlut jongka ri India naga keti kinongwe dagane ka history lingkot nila banyoi ya ka jingalam jong Mahatma Gandhi kumno u yalam nadu ka jing ka raidam ka bakile ya andre kila boy be shakathong namar Mahatma Gandhi ula yalam da kata spirit lane kata mensim kapan id ya la kari ka jat benriu lembada ka jingla ladehi ha ka bakut ngano ka jingalam Mahatma Gandhi kalong ka bai tenap chisha bahadu mana lalut kari India boleh ya le ika kalam da ka jingnya snam ibe to boleh engkerku ya be lada bisnu tena dekan ke video siapa ban like share ban subscribe kenang bapin yo ya ki video ki ban sa upload. Happy Independence Day to you all and stay blessed.